Ka kyrwoh khubor na Babu Fabian Lyngdoh, bad ha kane ka kyrwoh u la pynsngew da kiba ong kumne. Ka jaitbynriew Khasi jong ngi mynta ka don ha ka pisa ka lynga, namar ba kam don nongïalam ba khmat eh ha ka synshar ka khadar lane kata ka politics. Bad ba ki party riewlum Khasi barim kim long shuh ki jingkyrmen jong ka jaitbynriew, namar ba ki la long ki nongbud rongser, tang ban ïoh kabu ki khmat rangbah party, katba ki paidbah, paidnup, paidrap ki ïaisah ha ka pisa, ka lynga, ka dum, ka lyngngoh, ka duk, ka kyrduh. Balei? Namar ba kam don ïa uta u nongïalam. Balei ki paid Khasi ki shongshit ïa ki jingrwai prah? Ym dei namar ba ki shongshit jingrwai, hynrei ki don ka jingpisa, ka jinglynga na tynrai ka dohnud bad ki angnud ïa uta u nongïalam. Ka party VPP ha ka symbol jong u prah bad u Bah Ardent Basaiawmoit kum u nongïalam ba khmat eh, ka kyrsoi ïa ka jingkyrmen ha kane ka por ba ka jaitbynriew ka la jem rngiew palat. U Bah Ardent u dei u nongïalam jong ka jaitbynriew ha kane ka por kaba mynta. Hynrei bun kiba kwah ban long nongïalam kin kynthoh bishni ïa u, namar ki phohsniew ban long nongïalam ïa lade. Hynrei kim shlan bad kim don lynti hi ruh. Ka jaitbynriew ka bym don ïa u nongïalam ba khmat kan long ka jaitbynriew kaban ïaisah ha ka jingrem bad jingjem daw, lane kata ka jingjem rngiew. Ka jaitbynriew ba stad pat ka kyrshan ban kyntiew shajrong ïa u nongïalam uba shlur, wat lada u don bun ki jingduna kum u briew. Katba ki khawpud nongbishni pat ban ïalam hi, ha khmat ruh kim nud ban ïalam kiwei ruh ki wah kjat. Namar kata, ha kum kane ka khep jong ka jaitbynriew, nga ruh nga sngew ban pyrta ha u prah. La pynkut u Babu Fabian Lyngdoh. Khublei shibun.